Kini-kini ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kesani jana kimat bakongsan joko khubor. Menteri Rang Badu Narendra Modi lembat ke Menteri Rang Badu joko Bangladesh ke Sheikh Hasina rengkat lang gila peli perda ye gila itli projek penroi gibela urlong da ke jengkershan kari India. Pentip ki Electoral Registration Officer jong ki khatni tuli ki Assembly Constituency ke jela hakbe day baik ki electoral rule na ke bentaki pat ba nong thep vote. Rakhi kena buram kaki HADC ya kalungku ngiyap ban repusau jong ukpa ka 6 schedule jong kariti sensyar kari India uba JJM Nichols Roy. Bat mentaka sengi kot ka syat nong krem jong ka himak hairim hasmit. Ki kubor babnia. Menteri Rang Badu kari India Narendra Modi lembat ke Menteri Rang Badu jong kari Bangladesh ke Sheikh Hasina rengkat lang nen ke sengi kila peli perda ye kilai tli projek penroi bala kershan da kari India lengba ke video conferencing bat kita kilai tli projek penroi kilong ke lentirel ke bapenia so kari India bat Bangladesh ya ke bala tip kum ka Akhora Agartala cross border rail link ka Khulna Mangla port rail line bat ka Unit 2 jong ka Maitri Super Thermal Power Plant. Haba ay ka jengkran pli ka jong ya kita ki project Narendra Modi ulaong ba hagi kendai snem balala la pentre kam ya ki jeng sakri leng ba ki boss ki belit bawan bat peniaso ya kanong ba Dhaka jong ka Bangladesh bat ki South li ki nong ba jong kari India ki bakentup ya ka Shillong Agartala Guwahati bat Kolkata. Bat nalor kini salai tili ki jeng sakri lengba karel la pentre kam ha kini ki kendai sinem. Menteri Rangba jong ka jela Tripura ubala sakhi ye kate ke jeng yalang pli ya ka lentirel ke bapenia so ka jela bat kari Bangladesh uloong ba ka Akhora Agartala cross border rail link kanong kalat ke barat ba ban kentiu ki kam jungok kai perthei ha Tripura bat kan longru ya ka Agartala kumka kherdop kabaar jong kathan stay lam mingi. Menteri Ketnat PHE jong ka Sarkar Meghalaya Marquis Marak nen kasi ula kular ya kinong song jong ka wa lengkien baon penbet no ya kajing ba kajing sokya jong kipat nong song ka bakila angnu laslam ha ka bede ba kajing pentut ya ka kti sya ka wa ka batu lemba ka snong wa lengkien. Marquis Marak ulalit jengok hidaladi ya kemau pelang treatment plant bat ula saki ya ke jengmi jong ke keti ke bajur na ketiga jaka hak ba ulaong ba kanu ke treatment plant kadang kam ban shimi ke jeng sumar tengka ya ke mariang kum kemat ke bah kemat du hak ke jeng trikam ke jongka bat ulaong ru ba ya ke on-site sludge management treatment project la sandur kenang baniada na ke jeng penjaklia ya ketika wa nang ni sakman. Menteri Ketnat PHE ula Shem ba kamang tengka na kabenta ketika projek kalapoi sa Ketnat PHE bat kaban but menta kanong sa kasinjam ban pentri kamno ya ketika projek. Ka Menteri jo Ketnat karep karyang jo Sarkar Meghalaya ka Dr. M. Amperin Lingdo nin kasi klay dan benta ha ka stakeholder consultation workshop halor kapang Unlocking Opportunities in Meghalaya da ka jingtmu ban kentiu bat penklan yegi kamrep bat ban penbet yegi jing ba ka kamrep ha ka jela ka hap bania lengba haba ajin kren ha ka te workshop ka Dr. Amperin Lengdo kala ong ba ka sarkar jela menta usnem kala pentri kam ya ka Meghalaya State Organic and Natural Farming Policy arhajar arpulai ban penong ya ka jela Meghalaya kanong yalam ha kari ne ka national leader haka liang karu komrep baklem benar kam sebuah dawai ni organic farming. Ka menteri kala kenturu ya ki kun jeng kinong rep banierap elki kimi pa bakin la bantre ya ki kamrep da ka baya rengkat bakabut jeng start science ka balong ka teknologi ka bathamai. Shoshu ka menteri kala ong baka Sarkar Meghalaya kala penkre ban sunguthu iki jing don kam jogi pa nong rep halor kumnu ban pnia yau yela ki marep da ka ba kala kedauru halor ki sinjam bala shimda ka sarkar hakabede ba kani ka benta. Ka District Magistrate jo ka East Khasi District ka kong RM Kurba ha ka jingpin bena ka bala pelat kala mana bat khang persha ya ka jeng pentri kam jong ki check gate bat ki toll gate ki baklem yo bor ni jeng itu na ki bor pnia district bakin lem pisa ju bor ha kanu kunuru ko benta hasilin ter
ki surok ki bakongsan jo ka district bat ki national highway bat ki state highway ha ka bakala ong ba kinu ki ba pen khen ji ka adong kin ngat ha ka jing pen shitam ka bating kat kum ki kendon ka an ka district magistrate jo ka East Khasi district kala kedo ba ya ketika sinjam la shim hadian bagi bor penya district kala yo pediang ya bun teli ki jing ujor ki kubor bat ki jing ot jing nam ni pat ba halor ka jing tri kam be an ki khadap lumpisa habun ki jaka hasilinter ki surok jong ka East Khasi district kat kum ka jing thu jo ka kong RM kurba kala ong ba ka sarkar Meghalaya kala pentri kam ya ka zero tolerance kata bamsha da lele ruem bakan dan ke jing lumpisa jubor naki kherdap lum khajna ki babean ha baro silinter jong ko surok ba jong ke jela ban lumpisa jubor naki kali ki balik bawan naki te ki surok kani ke kubor kawan shapina ka Akashvani Shillong ki electoral registration officer jong ki khatnyu tli ki assembly constituency ki bakanthop ya ka khatlai maurang kneng khat sao panthor khra khat san maulai khat riu east Shillong khat nyo north Shillong khat pra west Shillong khat khandai south Shillong arpo milim arpo wei nong thamai arpo ar nong krem arpo lai soyong arpo sao mau plang arpo san mau sanram arpo riu shela arpo nyo pen ursla arpo pra so rabat bat arp kundai mau konro kila pentip bala pen kre ki thop kerteng jo kinong thap vote ni ki electoral roll kat kum ki kendon jo ka registration of electoral rules khat kandai spa andru pho bat ya ka copy jo ka ni la ban yo jurep ha ka office u district election officer jo ka East Khasi district ha ka office u subdivisional officer election sora bat habaro ki block development bat ha ki office jo ki polling station officers ha ka por long tray katarik kabalong ka qualifying date na kabenta ka jingpun kre ka electoral roll kalong ka sitere ukulang kot arajar arpusaw bat ladadan kinu ki jingkam ban penrung kerteng lani kinu ki jing ujor halor ki kerteng ki baladan hakathop bat ki de ki jing ujor la ban penpoi ye kita ki jing ujor halani shwa ka khandai terik jung no pra arajar arpulai daga ba pendam kam ya ka form nriu ni nyo ni pra ka be de ba kata ka jing ujor ni jing kam bat ya ka wei pa ka wei naki de ben penpoi ni pha shak office jong electoral registration officer lani shiki officer ki bedek mi halor ketika kam haki polling station lani laru ban pha dak shak office electoral registration officer kanang ba ka jing ujor kan poi haswa katarik kabala bu kata ka kandai teri uno pra arajar arpulai kinong sok snong ki ban sakenjo khat prasnem karta haus nem arajar arpusau kila ban pendrung kerteng kat hakasitere uyayong ngan ong biang ketu kila ban pendrung kerteng ila di la kalong bakila kha hakasitere uyayong ni unaitung ni urisau arajar arpusaru kila ban yo ban pendrung kerteng haga thop electoral roll dak ba pendap haga form ka ban riu ka Khasi Hills Autonomous District Council nen ka sikla rakhi kan mau buram ya ukpa ka 6 schedule uba JJM Nichols Roy hakalungku sngiap ka ban riu pusau snem ka jong u habakren na ka te jing rakhi UCM ka ki EDC uba penya sing sim ulaong ba ka jing lia buram ba kraw tam yo ba JJM Nichols Roy ya ubala tip kum ukpa jong ka khrnet ka ban riu jong ka riti sinchar ka ri India kalong da ka pen klan ye ka district council uba sim ula pen kan mauru uba JJM Nichols Roy kum ubrio ulalong uba 3 minute ban pen klan ye ka bor ba ka ikhtiar jong ki autonomous district council kiwede ki bala ajin kren hagani ka ngile buram yu JJM Nichols Roy ki kanthop yu deputy CM joka ki EDC uba PNCM bat uba bindu M lanong ubalong uwe ni ki MDC barim kasat nong krem ka balas dang nadu nen ka sngi da ka pomblang yu du halor ulum pomblang hasmit menta ka sngi on penkut ya ka da ka le niam le rukom ka pomblang lengka rengkat bat kasat ka masti hamadan yeng sat hasmit ha ka ba on boot sedaka jing pomblang ha ka porjan mit on dala premier katu kini ka kubor klakut ka balawan shapi na ka Akashvani Shillong